Kohimen kopara kaba ngidang im hakene ka ayom Christmas haka bangi puson jiliu ya ka jingwan longdo longsnam jongu Chris ka jingdon jongu Chris hapadeng jongi jingim jongu Chris hapadeng jongi ngidang yo ya ka jingi kai kaba kam scam na kabinda jongi bangate na ka shiti baningong jongu Yanis Bakui ngiyos no Yanis Bakui u to ya kane ke shiti shau paid ba ubadon hapadeng babun jai ki jingjinja kamdam me kadbanang roy ya ke niam kristan ya ke jingim badu Chris kaladondro ya ke jingi kai kabakindriang kawan be persha ya ki bangai namar don ke jingsha le be but don bun ki jingi kai kaba pindo jinkermen yaki Kristan naga liang jogiju kumjuru naga liang jongki Roman kiba leben yawuru haga jingim jongu ngitip kila leben yawu bad kila persyamban penyap yawu nangda lapa yawu syaka daulin nong Patmos bad kadba udang yo I hakama jongu buon ge jinge kabay yade bad ge jingim Kristan bad ban penim ia ke jingim Kristan ula to ia ke nega shiti shaki bakindup yom mensiam banim scam ha ke jinge hau jisu hangne u o man la pai vai ba kindait ya u Chris kilong Chris lamle mal la pai vai bam nget hau Chris ulong Chris lamle Malla pai vai bam pidiang ya u Chris aga jingim jongki kilong Chris lamle bang ula benrap shushu dakaba ong lada pinget hawu ble pide ben pidiang ru ya u Jesus Chris but ngitip bon gibru ki ong nginget ha u ble henrenginom pidiang ya u Chris u Jisu unang ukun ublay don buon ki buryu ki shem jinge ban pediyang ya u Jisu kumukun ublay don ru ye ki niam ki ba pinbriyang ye ki jingi kai da ka ba ki ong ba u Jisu ulang uwe na ki prophet don ru ye ki niam ki ong ki pinyasirim ya u Jisu ba ki prophet jonki ngitip ya ka niam ayu ka ba hikai kumne but hakaju ka por ki on kinge ha uble but ki ai kerteng ru ya uble da ka wai pat ka kerteng ka ba ping ngi barong itip te don ru bon ki kon saudong jongi ki shilinga mensiam habang yus ngo kum ki ne ge jingi kai namar don ki niam hapadeng jongi ki ba persang ban pen hiar ya ka kerdan jongu Jisu ha ka jinglong uble shaga jinglong prophet but ki ong u Jisu ulang uwe na ki prophet ba omde ukun uble but ki kodro ya uble jongi dakawai pa ka kerteng but ki kinge ha uta uble kenre ko himmen ko para lada pis nga bahaya kaktin utray mindakasni kaba Yanis Bakui uhikai ngala ong hapadeng babun ki jingele hapadeng babun ki jingtenju hapadeng babun ki jingshale ben ulahikai iya kanega jingikai nagabinda baru ki kun kiba do jingermen kiba snow kolmar abawan bon jai ki jinge lese manga ban mapiru ni im hakanega juk kaba minda don bon ki jingikai kindriang don bon jai ki jingi kai kaba pindo jingkermen yangi don bon jai ki jingi kai kaba pinkarau ya ki wei pat ki bele ban ya u Jisu don ro ki barki bein ya ka balang Catholic don ki barki bein ya ka jingim Kristan but don ki barki bein ya u Jisu Chris don ki ba le bein ya ki Kristan namar kane ka daw baro henre kahe ka bangi deben snautu haka baring jimut naka nega jimpule beningkong kabang yusno naga shiti beningkong jongu Yanis Bakuit ula ong kumne haba ong ladang ngit ha uble bad nangda nginom ngit ha u Chris ngilong ki Chris lamle kito ki bang ngit ha uble bashisha kideben pidyang ru ha kaju kapon ya u Jesus Chris namar kajingi kai kabab nadu bastang kabang ilayo pidyang
habang ila stang ya ka jingim chongi ha ka balang ha ka jingim chongi ha ka jingim balang Katolik ngila banong kade ka baptisma ngila yopidiang ya ka baptisma kaya ka jingi kai bastang ka bangila yopidiang ka jingi kai bastang ka bangila yopidiang how uble ngidon lying out ki person uble upa uble ukun uble umensiam bakoi kane kalong ka jingi kai ka baningkong ka bangila yopidiang but they haler kane ka jingi kai ngila yopidiang ya ka baptismaro haba ulindo ula pen baptis yangi nga pen baptis yapi ha ka kerteng upa badu kun badu mensiam bakoi ha kane ka jimpidiang baptisma ka kindup lut ya baru ke jingi kai bat ka jimaya jong ka bening bat ka jingi kai jong ka balang bat minda lada don mano ong na padeng jongi ngin nget ha uble hendra nginom nget ha u Jesus Christ kai ka jimma hangne ka baptisma ka bangaleo pidiang ka kelalong ka null and void ladangi ong nganget ha uble hendra nganom nget ha u Jesus Christ badu mensiam bakoi ka baptisma ka bangilayo pidiang kalong ayu tinaga daga daw uyanis bakuidu ong ladangi ong u Jesus Christ umde uble ne nginom pidiang ye u Jesus Christ ba u Jesus Christ umde unom penim u Jesus Christ umde uba map iki pop jonga perte ka ba mod ngiken died no ya ka saindur ka jonga ble ha ka jingim jongi nagataga daw kadon ka jinge hangne sha kita ki bru ki ba ong nginge ha uju uble don bon ki bru ki shai saudong jongi lese ki para ki kon samla ki akendu ya ki samla na ki vei pat ki niyam bad lese ki longkame longparo pi haga jingede jompi pi akendu ya ki kon na ki vei pat ki niyam ki shai ong yangi ngi baro nginge ha uwe uble henrangi kot da ka vei pat ka kerteng tang jingya per ka kerteng Henry kaya ka bangi deben sautu lada ki ong nginge ha uju uble tang ya per ka kerteng te kaju ka por ki deben nang roban pediang ya ukris lada ki ong uju uble ka bamod uju ukris uju umensiam bakoi Henry lada ki ong uju uble bangi barong ilang kawe bangi nge ha uble mangirung mapirung nge ha uble nangta kiong ngim treshu man pediang ya ukris kilong kris lamle bale namar ha uble ngidon laing ud ki person na kata daw yanis pakoid ong lada jaro balen ya ukun umdon ya upa utaw ba pla ya ukun udon ya uparu namar bale kalam upa umdon ukun kalam kun umdon upa Nagataga daw don ka jinge ha ki brio ki ba ong ba ngi ba rong nge ha uju uble ngi ha benang snautu katkum ka jingshai jonga ne ka tin uble ka ba yanis ba kudula ong ba lada pinget ha uble upa kalong ka ba suk yanga ba diapi ben pediang ya ujisu lada ngim pediang ya ujisu kumunong penim jonga parte ukris ladangim pediang yau Jesus Christ ba ulong bala pensle jongo bale nang dangi kod yau Jesus prophet don ki niem ki ba ong u Jesus lang uwaina ki prophet ngide ban sautu ya ka jingma ka ba ap haba kita ki buriu ki kai kumne yangi ngi habellong ki ba sumar ba lese bon ki kon samla jongi ki ngeit ki snow jan ki snow serim ya kita ke jingi kai henry kai ke jimma kaba ki buri ha ke ne ke jingi kai kalong ki bread jingai no ya ujisu ukun uble naga ta ke jingi karen lada uno ubruyu uba bread jingai ya ujisu da ka ba kain prophet om uble kilalong ki kris lamler kat kum ke jingi kai jungu yanis bakoi tengide ben husiar na u kris na ki kris lamler kibam tre ben pediang yau jisu haga jingim chongi kum mesaya kum nompenim kum ukun uble ya kum kano ke jingi kai percaya kane kawanna ubamet ban ngimde ben pediang ngimde ben board ngimde ben snow yajan ngimde ben snow serim bat ke jingi kai chongi bat ngimde ben ongro o baro
ke balang baro kiniam kilong kaju namar kadu kadwai kin poi sha uble em kadon gajima namar lada uble ulapa ya ujisu nakabenda jongi banlong unong penim banlong ubamap ikipop jongi banlong ubapenim yangi nagajima nagajingsir baro kane kalong gajinge kabangide ban pediang lada nga ong nga ngei thau ble henre ngam ngei thau jisu ngila bakala bad ngi kerlalong krislam le te naga daga daw ko kimmen ko para haba ki jiu kila wan kirli ya u yenis baptist hato melong u mesaya melong uye ula ong ngalong ga sur bad shimla pediang wat bangalong prophet bad shimla ong u jisu ulang prophet henre ula ong ngalong ga sur lada u jisu ulang prophet Yanis Baptist unjindala ong hoy Elijah ngamde prophet Henry uta ubawan hadin jonga ulang prophet Henry shimla kadau yakiju baki Pharisee dakaba ong u jisu ulang prophet pinban u jisu ong u Yanis Baptist ong ngamlong babit dor wat ban lao o yakiksai juti jongu hadu kata ula ong haba kakti no bela ka kranchai kadar ya ka jing kordor jongu jisu aka jingim jongi ngimdon kamban snap iki brio bawan ban penyajan yang ida ka ba om ujisu ulang prophet omde uble ngimde benge ujisu ulang uble deina marba ulang uble ngilait em ngiyo jimap iki pop nginang yo jingeda nginang yo jingkoi jingkia ngidang yo board na bening tongin ngeit yakane tongin im scam hagane ga jingate dakaba pla ya ga jingate jongi how Jesus Christ balong ukun uplay kotrai Jesus Christ karku yangi penjana ya ga jingate jongi banganum nginom do jingkarmen banginom krlon halenti haba wan ga jing tenju babun chait persha ya ga jinglong uplay jongu Christ ngingate ba me ko Jesus ba melong uplay ba melong ukun uplay pen slayangi pen kuit yangi pen koi pen kia yangi enyaro ya utrai Jesus Christ